Kah Neutral Border Dispute Redressal Forum HBDRF da kapapan pau bakamla ban priangi Memorandum of Understanding MOU penbaik po da preng sorkar jala Meghalaya bat Assam kalaong baka Assam kelas UA hadu khatpra point sanpui square kilometer naka laipun riu point nyop khandai square kilometer hakani ke jingya penbaik pun guba Thomas noai ketien ke forum ulong baka ji penbaik pun kamdon jingmut noman badai ke jala Assam ke bakentur put chau put usam jong ke jala Meghalaya ulong bakani ke MOU kalau penjau umat ibabun kipai ba nong song sinong ke jala Meghalaya kiba sya panhap no sya ke jala Assam Kawai ke bah khmat ke bang kwak ban ong kalong kum ni ba nagaliang jong chief minister baron borom jungi u konrad ke sangma u ong haswa ban soy ya kata ka MOU kini kinong yalam bo pher ki badon nag regional party kiladep ya keren kiladep ya pendek lut ya kita ki barok ki jibon kam haswa ban soy ya MOU Henry mentapat ni UI ba kini ki ju ki leaders nag regional party ki ba persya ya gane ke MOU ka ba kiladep ya soy ba kini ki ju kinong yalam kamtam nagaliang ka KHDC ka bomut ban budru ye gani ka kam wat sa Supreme Court te ngimla syu ban tip kijing ong jong sarkar ka badai ne kijing ong jong ginegi jong ka KHDC lene jong ginegi nong yalam jong regional party ka badai ya ka tangi ngim tip syu te ka kane ka dai wei ka bangi ni sngew lengok lene ni sngew kenrong kenram te nagaliang jong gi ngidawa ya ka sarkar bat ngidawa kumjuk ya gini no yalam jonggi regional party bo fer begin ai gi prisai ke te ba ar par kalong gumne kat kum gi tip ka bangi le yo ya kata ka jing tip bari te ni ngim tip re ni tip kat ni ngin ong hang ne kat kum gi tip ka bangi le yo lang ba kala ta ku bor bat kat to kat ne ru jing tip ki ba kham ker pang ka bangi le yo la ong ba na pedeng gi snong ki badon na pedeng gi jing ye kam try mar keliang ki bun ki bayo se Meghalaya kat bah ka kapat kat kumbang ilutip kalong mar kat ju kumbang itip barok ka don life heaven riu square tam kilometers barok te habagi snong ki labun ki barung spo Meghalaya upun usamru ude ban bun spo Meghalaya ke tang bakam de gumta kat kumbang tip kumbang iyo kalong ba khatpra square kalawan se Meghalaya ba khatpra square tam kat to kat ne kalarung spo Assam kalale spo Assam te lengba kini ngilak ni sngew yahap dan ni sngew yabenjur ba kuma ong menta kanu usangin ngan simbai helde ba kaying jonga ka don spo Meghalaya ka hap spo Meghalaya ba ka snong jonga ka hap spo Meghalaya kat ba ka kper jonga pat ka ba don hasnda ka ying jonga kalale no spo Assam lene upur usam jo ka snong jonga kalale no spo Assam kasih ya hap tik ya kata te kat kum ki kenrum kenram ki ba lani mentar ne kat kum ki jing ya keren ke ba ngala snap ha ya kata la pensishahi la onghi dai ba prestun ba kalong kumta ba halor ki jing keli ke ba lebu da nong pen ya jong to discussion ulabu ki jing keli ba lada kini ki jaka kiba ki try ki long na Meghalaya kat bagi jakap jo ki pat ki hap spo Assam te hatu kam don jingta namar ba karukom senchar khandeu karukom pan ya ki halor ka senchar khandar ka khandeu ko chiap bade jala Assam bar Meghalaya kala pher ye pher te deputy chief minister baron borom jingi ong ba kam don jingi pher kam don kata ka schedule area le kam don kata ka non schedule area kat ki jaka kan long be ka jong tu tra jaka hoi kata kala ban longum tan kan longum tahi tamba haga jingi der kata ka kom senchar khadar khandeu ka badon ki jingi pher dalile ro kata ki jing sngew junga himla ban lai te lada kan ni lada kamdon ki jing pen bel halor kan ni MOU kamun kandon jikta gitu terai jaka hadin habut nomar ba ka sarkar Assam kamsya ba kum kanuksa kamnge balada gitu terai jaka kimsiu khajna jaka andal hap gitu jaka jungki spo Assam jongka kata go de go be to ska be pan habang ngang nong Meghalaya
ka khande ko chiap jonga ka long ka babiang lut ki kor islam na dong sedong bat cepo Meghalaya te balai pat ba hagaji penbek put pat katu jaka jonga kadang hapat di cepo asam ba ngau try ngalong nong Meghalaya te ki kor islam katu jaka jonga ro kilong ki badang dong kilong ki badang wilit ko bo bakti nong we ki badang trekam ki balabiang ko dong sedong te katu jaka jonga ro dade ban penhap lang cepo Meghalaya ya te kata ka we kalong ka pasngeu kumdongan ong pasngeu sip ha halor gani ka MOU tes ka we pan kumbala ya keren ni baru kata baga jing bom kan thup lang ya kis im ya kis sordar ya kerang ba shnong bat kham tam ya riu ba khmat ke badon chit to kathan ki ba natip ha ya ka nong rim jo khande ko chiam len ya ki trai jaka ya ka hoklong trai man trai jo tu jaka bat kumju ya ka KHDC ke ba po jing pe jo KHDC kumju ya ka GHDC ke ba po jing pe jo GHDC katoru kim kentup lang po ke regional committee kum bangi latip bat sagawe pat galong ba kat kum wajik tip ke bangi layo chapo asam kilara ya kato ke issue chapo ke house ti discuss hapo ke house bat ke layi menjur ke layi pas rai chapo Meghalaya jungi pat haiswa dengan ya soy kato ke MOU ni hadin baladep le ya borok inspection dagi tu regional committee bat haiswa bakin ya soy ya kata last memorandum kala don de session po assembly kila day ban discuss namar ba we bal ong demokrasi kam day tang ruling party kito ke opposition party ru kidan hok pani discuss anto rai kataru kam long kumta ngam kan mau cu ikerting jong we MLA u panjing sai halor kato ke MOU pan sai kan ba hanrai chief minister dengan burom jengi umsha ong ba omla ban penpau leni umla ban penpau pai bai kata kataru kadon gawe jing sngew halal ne ka kenrum keram halor kani ke MOU te nagaleng jungi ke forum ni kan tuju re ka sarkaru baga deban sim khiai ka ban penbe igene hoj kumba ong yu chief minister ban perseu bahalu di barok temla tangba ban mi hadu kan ne ke kenrum keram te kalong ka ege ba melak pen priang ke Andre gi nadu komi ke MOU ki jing persiap ki wan ki regional party ba boni ban kudo kerpang kan dia kumba mi akilat pakai kebor ke KHDC ko penyak di sing riulung kan lek ujur Supreme Court jadi ki juk sing riulung ki dan state government dengan jingkeli ke mi atau ki sing riulung ki tri ar bentana tang si bentah ada cik council la kajong pada po state government la kajong awal ki kwa ban lek siapa Supreme Court supuram ya ka di council kepada ka babat ya kakandau siap pajongi ni sidul area baki sim ni kare senjang ban kang ba ki produk persam jongi kinumdu ya kakandau siap pajongi Henry lada ki wei pada ki noyalam regional party ki MLA jong kini regional party kemudian hapok ke MPA government lagi mai lang gaji kersan te ngintip ka syanu kan poi dekat kadi ko bor bo mi mentang sini ka lam ka bakam supla ka statement yang nakaleng jogu menteri damba do jong kan sok jala ka jongi kila pau sibon ki jing kudrum keram kani ke statement ba mi yang menteri namba do jong yu ang ngi simi ko census jong arja khatwai ha ka por ba sinsar daga kongres de lada usim jaga to aja khatwai to bali pi thau ku regional committee tamda jumut cho bangin thau regional committee ngi ya aja khatwai to mur kini ga jing thau regional committee ki ting tangi jing penthame ki jing put sab e ka pisa jong pai ba te kani menteri namba do jongi de ban sutu ikane kai ka jingkeli ka dikelayu lada pi ong pi aja khatwai de bali pi thau ku regional committee bala de pilak thau ku regional committee pi ong kelawan rak report de bali pi biang su aja khatwai kani ngam kwa ngi ni muan hang ne man persya e ka parti ngi persya e ka sarkar la ka de ka sarkar jo kanu ka parti hanu no paru ni kan de ka sarkar bai mar ka ba bat yo la ka man da ka de ka sarkar tham da kran ni kinu ki parti pi kani ka blame game na kawai sarkar ba thamai ka sarkar barem kar ayat na do mensuah hakat jengkren justru jongi kanu ka sarkar jong ka tugas ni kamla ban buri ek jing bakla jong ka da ba phai sing sarkar gula ada kamlong ka masuk kamlong ka bangila ban ngai ban sukono era ka sarkar barem ban pin syang dongrim ni ka jing bakla jong pada
Tekini ki jingkran jong mentirang ba da keno eki parti ne ba keno eki sokar ki barem kalau on profesional bah kaleng jong mentirang ba do jongi kung nuang ukli do jong state ka jong jela jongi ngi expect ba kandon ke professionalism ha ka ki statement ba kanun penyelam bakala masuk tu bakal election kala ajan ngasus nakaleng ka forum sus sale bangin kwa ba menta kandai kapor ya kong keti tan bermentoh ka election Jadi jinglap yang forum pada Hafi. Kak nunggu kibla adu saya kena cakap. Hafil hi nakaleng ka forum omdei nang menta lais na menta ngira ya kiput dakamet ngila pois kiput kisam baro but ngira i ba kadon sibun ka jing e ra pipoi hak tu ka jakai thik hak hapur ti ka jing du nang jong ki produk persam jongi jong ki nong sunong jong me khalia hakan ka jing pen beput kin nutri ka ala ko basai ngira i ka jing yam breu hadu kata temu kadon ka jing kata ka bejur ba nomor ba ngitip sisin ngila adu ka khendong ti kanlong ka eki ka ba ba bangin yo byang ti kani ka jingle ya ka jong ka soka ka jungi ha ka jing pen bai ka nek MOU kini ka ba balada kidan si bor jing bakala ki kendrum kendran bat khamtam me ka jing bam shai bat ya kene baro ka jing klik re jong ka sarkar ka jongi wat da ka ba shai ngin kranru jong ki parti ki badan bentalang bat kene ka sarkar ru mundon bala on sakti menda ki cabinet ki parti baro kamla ban long bah cabinet di penbai pia kulai kiti pi mi iskot khobor pada pi keren persia iwe haying pi keren kombai sabar sapai ba ban pentame pai ba pada pi kelak muta ki aktor mde sugile legislator tekani kadi kadi kli hi ma atra pai ba ula khamsai ula khamstan ban un bisar bnya kani ka benta apa kam ko san tapi hakil ki ada ke mu ula asan ye kini daki ndriu tuli ki jaka lesi ki ba kham no mai normal menta ka first tu kin top iki jaka ki ba krawa kalang pi ka block 1 ka block 2 ter ki balong ki ba balada ka sarkar kaya dakan ni galenti kinum jaw su ki umat ki sajau ki umsram ha ki babur ki benta jo gari hasi ka jong kata ri ba shai be lada ka sarkar ka penbet yakini ka phase 2 dakan ju galenti kuma penbet ya ka phase 1 antarai ha ka phase 1 ngi i ki pai ba ki yam bagi jaw ki umat har ngi phase 2 la yak ngi ka sarkar ka jela ka jungi kan sa yi ya ka snam pada ka bakaja tekadi ka jikit kli jong sarkar ka jungi mentah ka phase 2 nadu utrai jaka lembag kikot pata kikot khandau udai bandan bentah ka jong komiti kiseng halang waro idun bentah komiti ki sodar sinong ki wahe sinong kini bandan bentah KHDC de bentah undang mi khmat jong tu ka thai WML in MDC udai bandan bentah don aing suki khendiat tangban biang bet sebiak namar hakini kini tulinga i khendiat ka namar collection ka ajan lesi ka sarkar bandio kata ka bandio board yang ha ajar pulai ka persiang ban but ban ya nyem da ka bor na kata ka kawan rak di jing susi kijing jauh mat padukan ni na ka light 100 square kilometer ka sarkar ko ngana marsiteng la iyo asam bat meghalaya ma henry ngini kering saya kira lesi kini ka light 100 square kilometer ka di juga meghalaya lut boro bat khat pran ngi su ayai sa asam kamdan kuno no benong begini ke life hundred kita joka kidan joka asam ru ki life 100 square kilometer kita joka meghalaya lut baro katkum ga nadu karkna spak ni kuah Urbanization Act kini kita joka meghalaya ini kini give and take dengan dulu mensuangi asyo keren dari hakan ni ka MOU kala itang ka give baik ikem yo ai ka give and take isu kum ki ba ki seng ki betri ki kam ngi ayat sebodar nila ya ki snong abordar ma ki de jong megalen nong song snong la deilut umikir itai we ar snong to ngi le su kom no don su khasi warap waryang basa don su henry kanu no snong ka badang don ki khasi ki prar ki jongi belangsa kariban wan mesengi kani ka formula ma ya yu ka sarkar ka jongi mentak long by divide by 2 asam meghala ya song divide by 2 marsi teng to ini sam hande kamla mon long ngaru ngadon jaka sepo bordar kalau ka ba ba ngan thia ka ying junga po asam ngan le po per pada sepo pa ying junga meghala le po per pada sepo asam
marhang ni ka land holding system ke jong pai ba jong ru simen te ka sarkar kam don bor ban thom da ka bor nilai i wat aban expand ki surok ti singking ru ka sarkar ka sir compensation te mata kami we jikli hatok to ki nok susnong ki jongi ki balak do ki per ki pung do ka ter ka kan ane be compensation pada ya ka dor jo to jaka ba ki lado compensation ni banai makanya ketika bakal ka sarkar te kemlet ti trajaka kung mingile ala ka sarkar ka sim jaka ni giri pai ba ban sinapan penhak surok ti kan ni ka don ka jing thmur mla ban la ja kata ka syong ka sarkar kum do ka address ka issue bala kini kan tu ladam bat da kan do ka formula pada ka thmai kan ya kini ki ba langsa kan tu